Yaro itrai hedi ka pore ka bang yo man pensengo bang ya pi sa jisin leng bana ka ni ka kten ka jong blai ka ong ka perthei baro ka thia khop hapo jong tau bas neo ka kten ka jong blai lara pi pule na ka shthi ka ban kong jong yo nes kal nong basan ka ba khat khandai kong ngi tep bang ngi long no blai bat ba ka perthei baro ka wei ka thia khop hapo uta ubas neo ngakwa bangin pelet jumat agni ka pori tu kenten ka boong ba ka perthei baro ka wei ka thia khop hapo uta ubas neo kane gade ka kenten ka bang ngakwa bangin pelet jumat lara pi pai ban pe ya gani ka perthei ka bang ngabat ping em ki brio ha gani ki sngi kim perwashu yo blai ki em ya ga jing em kat ka ba ki kimon ki le e baro kat ka ba ki kwa ba ki kin le ga jing em jo ki kim salya la ka long ka ba utrai u isi e Kim salia warada kata kabaki kile ka yeng ka sem juki kanam pedang ya kata Henry ki yaile ka perthai baro ong ka kiten ka jong blai ka yo thia khop hapo jong tau bas niu bagadai kata kan ka jing yo thia ka bangi kum ki brio mi sha tap matla nau saitan bangim salia shu ya ke baro la ka long ka pen sosi neng kong yo blai bat ya ki bahayeng asam ya ke baro Pagata ka day ka jing yo thia khop jong ni ka perthai lada pi pai ban pe cha saudong jong ka perthai kata ka day ka we don ki brio aba gila i kam aurar kem salia ka ying ka sam jong ki kitip maknaru kim pat perwai kata don ki brio ki ba penihap kitip ba kata ka ba ki kile ka long ka ba bi anya khmat ka jong blai ning kong ba khmat ki brio ru henai kim salia ban le ya kata ki batu ru kitip ba dei bantu namar banda kila tu kat baneng kong kadai ka pen sosi yo blai bar ka ar kadai hapo ka imlang salang kim la ban pneng ya kata hendai kim salia bantu katakan kadai kata ka jing yo thia khop jong kadai ka perthai hapo jong tau bas niu uyalam baklai ka jing mut jem perkhat jong ki brio uyalam bakla ya ka jing im jong ki brio hasla jong kadai ka perthai ki brio mentah ki yo thia khop hapo jong tau bas niu uyo ban pendan kam ki kat ka ba umon bau tau deu soitan uba pendan kam ki lanong in kendit benrio ko ki pra syakri hautra lanong in kendit benrio kakten ga jong blai nek Ephesus kalenong ga basan ka dekhot ba khat sau ko ong kumne na ba kum ta nga ong to ki jat meu ba yo thia bat to mi no na ki ba yap teu Chris upen shai hame sakat no ni dang yo thia ko ki para banget hautra ki jat meu ba yo thia ong kakten ga jong blai But the mino na kita bayap teu Chris un pen shai hame larangi kloi ban yang ban kino na kata bangi ngi yo thia ban pai shau trai ga jing em ga jang ap jong pi utrai u kloi ban pen shai ya ga jing mut per khat jang ap jong pi ban yalam ya ga jing em ga jang ap jong pi ha kata ga jing em ka balong ka ba precious kata ga jing em ka ba kordor ga jing em ka ba dan jing mut ha ga jing em ga jang ap jong pi utrai u kloi ban pen i ngi ai baro ga jing mayan play ga jong Hendak ka dan kam golong bangingin kijat na kata ka bangi yo thia ka ba soitan upen yo thia ingi bat ka ni ka pop bat ki jing pen sngom ha jong ni ka perthai bat kita ki ki ba ki rong jong ni ka perthai ki ring pa ban pen yo thia ingi bangi nam kan mau yo blai ngim perwai yo blai ngim khen ya ka wala ka ka dei ka sang khmat ka jong blai la ngi kloi ban phai sho tra ngi kloi ban yang jat na kata ka chaka ban phai sho tra kakten ga jong blai hang tu ong te u Chris upen shai hame u Chris upen shai ga jing perkat jong u Chris unia lam ya ga jing em ga jong ap ga jong pi bangi longken da brio batmai haba u Chris upen shai ga jing em ga jong ap jong pi amen ni long ki brio ki batmai ki jing perkat jong ap jong pi ki tmai ke baro ga bangi ngile ngir recognize bat bangin sekala long ru uta u brio da shisha batmai hotrai Mar kata lada pi kwa ban kijot na kata ka bayo thia ha ka jing im ga jong pi na ka ni ka perthai pha shau trai la sko tho pi la sakma no blai pim perwai ke baro ka ba utrai us ko si e ka ba utrai no bla ban pedang khmat ka jong ka ba pi le pha shau trai utrai ukloi ban penshai ga jing im ga jong ap pi utrai ukloi ban ai na mata ka jong ap jong pi bangingin yang jot na kata ka jaka bangingin yo long ki atiar ga jong blai ban yo i ke kita ki but santi ki jong soitan ki bawan ban tap dum ya ka ni ka perthai ka bangabat phi em namar kata
Haga jing em ga jangam pi wan nom ai bangin long kita ki ba thia khop hapo jong tau bas niu hendai bangin long aktif hau trai bangin long kita ki ba shalak hau trai hendai om ye ki jong ne ko perthai hendai hau trai ngi long kita ki ba nap ye ga jabeng ga jong bangi tip kum gino ki but thap ki jong soitan ki ba ya le ban pinyo thia ngi khop bat ka ni ka jing dom jong ne ko perthai la pisngo ba ga jing em ga jong pi Pidang yo tiak khopat ke pertai pan syok trai pendam hau trai kela ka bemut bau trai kan yo ban pensyai ke jing im ke jong a bat ke jong pi ngai ngets kan pi os ngowi ni ka kiten ke jong blai to blai urang ker khui pi bar uni rap ye pi ban pensyai ya ke jing im ke jong pi we u blai urang yo ke beram amen bat amen